Usnem khat praspaar lakha ya utirot sings im ha kashnong marang kabahap hapo kahima nong klaw ha kapor ba ulong sim kajing sensyar kabor pareng kalapoi sya githany asam bat shelhet lani ke Bangladesh namar kajing stom jongki ban sensyar nadu na asam syadu syabangla bat kajing stom ban yo jing yakran lani ke communication kalapun long yaki man perkhat pan thau no ya usurok langba thain khasihil dani langba kahima no klaw namar kajing bananam bat kajing kraw kanam jong tirot sing kala pelong ya David Scott ban lej kendu pan jingbit ban thau ya kani surok na Guwahati langba ka khasihil shadu shasalhet lani sha Bangladesh utirot sing ulokhot ya ka dorbar bat kis im kilong do kilawan ban yatai halor kani ka phang ka jing yatai kala le hadu arsngi bat kila shim ya karai bat ai ya kajing bit ban thau ya ka bapelengo ya David Scott kadai kajing tibit bat karukom yatai nya po ka dorbar kala long ka bajai jai bat ka basti periu diplay ang ba kajing temu ha kaba ban pensup ya utirot sing ban sensyar ya kahima bat ban pensup ya kajing ya khai ka pating na kawai kahima sya kawai kila aya kani kajing bit ban theu ya uni usrok ha usnem traspa arpunyu kila stang ya kakam ha ka ban chna ban thau ya uni usrok hadin katto kat nipo lakumba khat rabana ai kila yo ban thau ya uni usrok la don wei ushakri pareng ne Bengali pion nula yathu a utirot sing ya kaput sienti jangki pareng ba andala depshna ya uni surok kin shashim ya ka khajna pat kin sasinshar jubor ya ki khasi hapo kabor ka jangki mar sentip ya ka ne utirot sing ulokhot biang ya ka dorbar ha ka bani kren halor kani ka phang pat kila shim ya karai ban pensange no ya kani ka kam bat be no ya ki pareng ban mi no na ka hima ka chongki ki pareng ha ka jingle he bat ka jing sarong kim purwa bat kim pensange ya ka kam kani kala penlong ya tirot sing bat ya kinong ya lam mu chong u bandon ha ka jing vit jing thut bat kila her thama ya ki pareng bat kila yo pen yap ya arngut ki lieutenant Bolton bat u lieutenant bedding field ki pareng ru kila stang ban ya her thama bat wan ra shushu ya ki sipai na ki thain asam bat na shelhet dang ba na mar kalong ka jaka lum bat ka bun na ki khlaw ki petap kala long ni ki ka bastom bat la kila biang ki tiar kitar ban ya khun ban ya le nyadu ka suloi hadu ki bom bat kumta ter na mar ka jing start jong ki khasi ban pandon kamya kani ka jinglong ka jaka ka jongki ha ka ban shu share bat shukrat no kumbale ki shri ki tengau la yo ru ya kani ka taktik ha ka ba ki khot ka gorilla taktik ka jingele kala yai apding ki khasi bat ki phareng kumba south name ai bat kani ka wala poi sha ka bakut namar ka jing di na we ne kinong yalam ha ka ba la yathu ya ka jaka ba utirot singudon ha ka ba uri namar ka jing takha ha ka ba umla ban mi panyale ya kani ka jaka ka ba utirot singure kadai ka we ne ki kinja krem ha ka bangi khot hadu menta ka krem tirot lane ka tirot ke ha ka tin nongwe hapding ka jingwan jong ki sipai ha kani ka jaka namar ka jing takha ba namar ka jingam la jong u bani khun ula hap pendem ha ka bor jong ki phareng kila kem bat kila shule menle pan bishar ya ka jingle jong u bat ki pha set bendi no ya u shadaka ha ka ba ula khlat ha usnem khat pra le pusan ya ka sngi ba ikintin ba utirot sing ushai pendon kam bat ka bangi tip ya ka sngi yap ka jong u ka dei lang ba ka jingwat banyak jong so David as imle ha ka ba ngila tip bala set ya utirot sing om hajil Henry ha ka house arrest ka bumut ba udon ya kata ka jinglai lut ha po ka jingkhom ka jingte jong ki pareng kikintin ki ba ushai pendon kam kalong suk kaban yap no kumus im lai lut ban ya kabayo sensyar hapo ka jing sensyar kinong wait
bat ngilatip ya ka sngiyap jong ha ka khat new to rik ubana benyo har khat khandai lai pusan bat ya ka ni ka state ka jong ni kalabu kum ka sngi utirot singde ha ka ba ki lek kemen bat ki chait ai ya ka awat ka tirot singde ka tirot sing awat na ka bancha ki riu khrau ki ru shampang jong ka ni ka ri khasi ka jong ni Sarkar Kemiru haus nem khat khandai spa prapupra ban ainam bat sa kan mau ya uni riu khrau kumbasya ile ya kiwe kiri kraw na barok saudong keri kalapan mi ya ke postal stamp ha ke kerting bat kanam jong tirot sing sngi tirot sing de ke besuk ke bakmen ye pi barok tunang imha imiat ha ke ni keri jong ni